Ka jingap khmih lynti ban ïohi ïa ka jingïalehkai ka Finalissima hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka Spain shuwa ka World Cup 2026 imat kam lah ban urlong satia. Ha kaba bun ki dewïeit football kylleng ki ri ha ka pyrthei ki la kwah ban ïohi ïa ka jingïalehkai pyrshah u Messi ïa ka ri jong u Lamine Yamal kata ka Spain. Ha ka Finalissima, namar ba ka Spain ka dei ka laduh ha ka European Championship 2024, katba ka Argentina ka dei ka laduh ha ka Copa America 2024. Hynrei kane ka jingap khmih lynti shuwa ka World Cup 2026 imat kam lah ban urlong satia, wat lada ka UEFA ka FIFA ki la dep ban buh tarik ba kane ka jingïalehkai kan long ha Lusail Stadium ha ka ri Qatar ha ka 27 tarik mynta u bnai Lber 2026. Hynrei katkum ki khubor la ong ba namar ka daw ba ka don ka thma ha Middle East, kata hapdeng ka Amerika, ka Israel bad ka Iran, ïa kane ka jingïalehkai ka Argentina pyrshah ïa ka Spain ha Qatar ruh la pynsangeh noh shuwa lane la cancel noh syndon mynta. Bad wat la ki la mih ki jaka ban pynkynriah noh kum ha Santiago Bernabeu, ka stadium ka Real Madrid bad kumjuh ruh ha London ha Wembley Stadium. Hynrei katkum ki khubor kiba la mih hynnin ka sngi pat na ka liang jong ka UEFA, kam pat shim kano kano ka rai ban pynkynriah sha kawei pat ka jaka na Qatar. Kumta imat namar ba ki tarik mynta ki la nang jan sha ka 27 tarik kumba la buh tarik mynshuwa da ka FIFA. Hynrei mynta pat ïa kane ka jingïalehkai la cancel noh, kumta imat kam lah ban urlong satia kane ka jingïalehkai shuwa ka World Cup 2026. Namar hadien mynta u bnai March kan don sa tang ar bnai lane kan sah sa tang ar bnai shuwa ba ka World Cup 2026 kan sa sdang. Namar kan sdang ha ka 11 tarik u bnai Jun bad kan kut ha ka 19 tarik u bnai July. Kumta ruh na ka liang jong ka UEFA ka la cancel noh syndon ïa kane ka jingïalehkai hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka Spain. Bad katkum ki khubor la ong ba kane ka jingïalehkai ka lah ban long biang sa tad hadien ka World Cup 2026. Kaba la pynsngewsih bad pyndiaw mynsiem ïa kiba bun balang namar ki la ap khmih lynti ba mynta u bnai March ki lah ban ïohi ïa ka jingïalehkai hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka Spain, kaba dei ruh kum shi bynta ban pynkhreh ïa ka World Cup 2026. Bad kum shi bynta ban ïohi ruh ba mano ban dei ka laduh hapdeng jong kine ki ar tylli ki ri, ka laduh na Europe bad ka laduh na South America. Te kumta ruh haduh mynta ym pat don kano kano ka khubor la kan don ka jingpynkylla sha kawei ka jaka lane ban pynkynriah sha kiwei pat ki ri, hynrei haduh mynta ka UEFA ka la cancel noh syndon ïa ka jingïalehkai kaban sa long ha Qatar na ka daw jong ka thma ha Middle East. Khublei shibun.